Katkum ka tweet ba la ai da u Myntri Rangbah ka jylla mynta ka sngi ka 5 tarik u Naitung 2020, da test positive COVID-19 sa ïa uwei shipai BSF ha Shillong. Ïa kaba mynta ka jingdon ki active case baroh ha ka jylla ki long 27 ngut, bad kiba la koit noh ki long 43 ngut. Hello. Hello, doctor. Oi, oi, hi. Nga i ka tu te handle da sa kawei positive case. Oh, kitu wan mynne mynmiet, la miet ba. La miet ba mo. U dei na ei, doctor, nga namar nga i ka tu te handle jong u CM jong i, u ong na Shillong. Phi long doctor. Hi, hi. Te po hap East Khasi Hills. Ha. Tu BSF jawan ba wan na po Punjab. Ah, okay, okay, okay. Mynta u la don sha? Mynta u don hapoh, mynta hapoh BSF. Composite hapoh, ïa u COVID ward hapoh Composite Hostel BSF. Okay, okay. Ta, ta, doctor. Khublei shibun, ma. Lele, lele.